Ha kaba nyngkong eh nga wan ban ai khublei ïa phi baroh ki briew ka jong U Blei, kiba ju shah shkor bad ïai shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ruh ka khyllipmat ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumba u apostol Paul u ong, ngam sngew lehraiñ ban ïalap ïa ka gospel, namar ka dei ka bor U Khrist ïa ka jingpynim, ka bor jong U Blei ïa ka jingpynim, ban pynim ïa uwei pa kawei baroh kiba ngeit ïa ka gospel, kiba pdiang ïa U Jisu Khrist. Ha kane ka janmiet ngin ïakren ïa kane ka khubor kaba U Blei u buh ha ka dohnud jong nga, bad kata ka long ka jingim. Ngi dang dep mynshem taïew ïa ka jingïap, bad ka la long ka khubor kaba khraw ïa ki briew ka jong U Blei, ban ïai pynsngew lyngba kane ka sur ka jong U Blei. Ha kane pat ka por ngin ïohsngew shaphang ka jingim. Bad lada ngin shah shkor, kan long shisha ka khubor ïa ka jingim jong ngi, ba ngin tip kaei kane ka jingim ba U Blei u ai ïa ngi shipor ha kane ka pyrthei. Kum ka introduction khyndiat, ha ka gospel u Ïoannis 11 ka dkhot kaba 25 bad 14 lynnong ka dkhot kaba 6, U Jisu u don, U Jisu u long Trai ïa kane ka jingim. U long ma u u Trai jong ka jingim, u long ka jingim. Nga long kata ka jingmihpat bad kata ka jingim, u ong. Uta uba ngeit ha nga la u ïap un ïoh im. Nga long kata ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de, u ong. Ym don uba wan ha u Kpa hynrei tang da nga. Nga kynmaw ïa u Nehru jong ka India shisien. U don hapoh USA, u la ïakynduh ïa uwei u briew, u briew uba stad. Ki la ïakren shibun kiei kiei shaphang ka politics, shaphang ka jingleit jingleit, bad kiwei kiwei, bad khatduh khatwai. U Nehru u la kylli ïa une u briew uba stad, u ong ïa kine ki kyntien, "Have you found the meaning of life?" Phi la kynduh, phi la shem ïa ka jingmut lane ka jingthmu jong ka jingim? Une u briew u la pyrkhat bad khatduh u ong, em, nga khlem pat ïoh ïa ka jingthmu jong ka jingim. Hato ka Baibl ka ai ïa ngi ka jubab ïa kane ka jingkylli? Hato ka ai mo ka jubab? Balei ba la kha ïa nga? Sngap bha ko ki briew ka jong U Blei, namar kane ka dei ka sur ka jong U Blei. Balei ba la kha ïa nga? Balei ba U Blei u pynlong ïa nga? Balei nga don hangne ha pyrthei? Kata ka long ka jingkylli. Nga naduh dang rit nga ju kylli, balei nga don hangne ha pyrthei? Kaei ka jingthmu jong ka jingim ngam ju tip. Khyndiat eh ngin ïa peit ïa kane ka definition, ka jingbatai ïa kane ka jingmut jong ka jingim. Ka jingim katkum ka dictionary ka mut kata ka jingïasoh lang, ka jingïalong lang kawei hapdeng ka jingim bad ka met. It is the union of soul and body. Ka dei ka union jong ka soul and body, jong ka jingim bad ka met. Bad kane ka long kaba shisha ïa ngi ki briew, bad ym ïa ki jingthung jingtep, ki dieng ki siej, kine ki ïaid la ka jong. Ka long kaba shisha ba ka jingim ka long kaba eh ban batai ïa ka. Ka jingim ka long ka jingshaniah. Ka dei tang kum ka loan kaba ngi shim kylliang na U Blei bad ngi hap ban pynphai noh ïa ka ha i por iba lyngkot eh. Ngi ju shim loan na bank, ngi hap ban pynphai. Kumjuh ka long ka jingim jong nga bad jong phi. U Job u pyrkhat u ong, U Trai u ai bad U Trai u shim noh. U ai ka mynsiem ha ngi bad u shim noh ïa ka. Kane ka life, ka jingim, ka dei ka gift na U Blei, ka jingai sngewbha na U Blei, kaba tang shipor eh, ka don mynta bad ka leit noh lashai. Kata ka dei ka jingim. Shuh shuh ka jingim katkum ka Testament kaba thymmai ka long ba U Blei u don ïa ka bad ba u ai ïa u Khun ba un don ha lade. U Blei u la don lypa ïa ka life bad u ai ïa u Jisu ba u ruh un don ïa ka life. Ka mut ka jingim, ka eternal life, ka jingim kaba bymjukut. Hato u Ïoannis u khlem thoh Ha ka gospel u Ïoannis 5 ka lynnong ka dkhot kaba 26 u ong, kumba u Kpa u don ka jingim ha lade, kumta u la ai ha u Khun ruh ban ïoh ïa ka jingim ha lade. Haleluya. U Blei, u Jisu Khrist u don ka jingim. Dei tang kiba la ïakynduh ïa u Jisu, kiba la ïoh ïa ka jingpynim, ki ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. U Ïoannis u thoh ha gospel ba 3 ka dkhot kaba 15, ba u Jisu Khrist u don ïa kane ka jingim kaba bymjukut. Nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 2, la ong ba u Jisu Khrist u long u jingim ba la pynpaw. U jingim ba la pynpaw. Kam ki Apostol 3 ka lynnong ka dkhot kaba 15 la ong u Jisu Khrist u long u syiem ka jingim. Ma phi, phi la pynmihpat kumno ba U Blei pat u la pynmihpat ïa u na kiba ïap. U Paul u ong sha ki nong Kolosai ka lynnong ba 3 ka dkhot kaba 4, ynda la paw u Khrist uba ka jingim jong ngi. Ynda la paw, ynda la wan u Jisu uba long ka jingim jong ngi. Haleluya. U long u Jisu uba don ka jingim. Ynda kumta ngi ruh ngin paw ha ka burom. Ngi la ïoh lypa ka jingim, ka jingim jong nga bad jong phi la buhrieh lem bad u Khrist. Tang ïa kita kiba la pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim, kiba la ïoh ïa u nongpynim kum u nongpynim. Kaba ar, ngi peit ka tlong, ka tynrai jong ka jingim. Ka jingkylli ka mih hangne, nangno ngi ïoh ïa ka tlong ka jingim? Nangno ngi ïoh ïa kane ka tynrai jong ka jingim? Hato na i mei i pa? Ma ki pat ki ïoh naei? O, ngi phai pat sha Eden, ïa ka jingpynlong ïa u briew, kitab Genesis 2 ka lynnong. Hangne la ong u Trai U Blei u la thaw ïa u briew na ka dewmet ka khyndew. To ki briew ki jong U Blei, to tip ba U Blei u thaw ïa ngi na ka dewmet ka khyndew. Bad ba u la pyrsad ha ki thliew khmut ki jong ngi ïa ka jingpyrsad jong ka jingim. Bad uta u briew u ïoh ïa ka mynsiem ba im. And man became a living soul. U briew u la ïoh ïa kane ka jingim. Ngi shem ka jingim ka wan na U Blei. Kaba lai, don lai tylli ki jait jingim. Ka Baibl ka kren ïa ki lai tylli jong ki jingim. Kaba nyngkong ka kren ïa ka jingim kaba dei ïa ka met, ka physical life. La ai ïa u briew ha ka por ba u pynlong ïa u. Ha ka por ba u thaw ïa u, u ai ïa kane ka physical life, ka jingim kaba dei ïa ka met. Kaba ar, u ai ka spiritual life. Kaei kane ka spiritual life, ka jingim kaba kynja mynsiem? Kane ka dei ka new life, ka jingim kaba thymmai ba U Blei u ai sha u bangeit lyngba u Jisu Khrist, ba u ngeit bad ba u pdiang ïa u Jisu. Dei namar kata ka daw u Paul u thoh sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong: Bad ïa phi u la pynim haba phi la long kiba ïap da ka jingryngkang bad ki pop. Nga mynshuwa nga la ïap ha ka jingryngkang jong ki pop, la kha ïa nga ha ka pop. Hynrei ha ka khyllipmat kaba nga pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim, nga ïoh ïa kane ka jingim. Bad ïa phi u la pynim, bad nga ïoh ïa ka spiritual life, nga ïoh ïa ka jingim kaba kynja mynsiem. Mynta nga lah ban ong nga long u briew uba kynja mynsiem, namar la kha ïa nga na u Mynsiem. Kane ka jingim kaba thymmai, kane ka jingai na U Blei sha u lane ka ki nongpop kiba ïoh ïa ka jingkylla kaba mut. Ka jingim kaba thymmai ka dei ka jingai sngewbha U Blei sha kito kiba la kylla kaba mut, kiba la pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim. Uwei pa uwei baroh uba don ha u Khrist, ong u Paul sha ki nong Korinth, u long u jingthaw ba thymmai. Ki long ki jingthaw kiba thymmai. Kiei kiei kiba rim ki la duh noh, bad la khmih kiei kiei kiba thymmai ki la wan jia long ha ki. Kane ka dei ka spiritual life. Kaba lai ka eternal life. Kane ka dei ka jinglong, ka very nature jong U Blei. U Blei u la don lypa ïa ka eternal life, ka jingim kaba bymjukut. Haba ngi ruh ngi pdiang ïa u Jisu uba long ka jingim, u wanrah ka jingim ha ngi, ngi ruh ngi ïoh ïa ka eternal life lada ngi bat skhem ïa ka jingim haduh kaba kut ban pynsngewbha ïa U Blei. Kaba saw, ngi peit ka jingjrong jong ka jingim khyndiat. Katno une u briew u jrong, katno u dei ban ïap noh. O ka long kaba phylla ha ka kitab Genesis 5 ka lynnong. Shuwa ka jingshlei um, ka lifespan jong u briew, ka jingjrong ka jingim jong u briew ka long 846 snem u im. Ha ka jingkheiñ kyllum 846. Ha ka kitab Genesis 11 ka lynnong, hadien ka jingshlei um, ka lynter jong ka jingim jong u briew la pynduna sha ka 393 u im. Kata ba la kheiñ average. Ha ka por u Moses, ngi peit kitab Salm ki ïathuh ïa ngi ba ki sngi ki snem jong u briew ki long 70, bad namar ba khlaiñ eh ruh 80 snem. Katno ka U Blei u la nang pynlyngkot ïa ka jingim jong ngi ki briew. U nongrwai Salm, ka dkhot ka lynnong kaba 89, 47 ka ïathuh, a to kynmaw katno kaba lyngkot ka por jong nga. U Job 14 lynnong ka dkhot kaba nyngkong u ong, u briew ba la kha na ka briew u long uba khyndiat ki sngi. Nga bad ma phi ngi long kiba khyndiat eh ki sngi. Kane ka jingjrong jong ka jingim jong nga bad jong phi ka long kaba lyngkot haduh katta katta. Kaba san, to khyndiat ngin ïa nujor ïa ka jingim jong u briew. Kaba nyngkong, ka jingim ka long tang kum ka jingïaid lynti, ka journey kaba ngi ïaid lynti. Kitab Genesis ngi peit ka lynnong kaba 47, ka dkhot kaba 9 ka ïathuh ïa ngi, u Jakob u ïathuh ïa u Pharaoh ba ki sngi ki snem ka jingim jong nga ki la long khyndiat bad kiba sniew. Ki long khyndiat kata ka jingïaid lynti jong nga. Ka jingim ka long ka jingïaid lynti na ka pyrthei sha ka bymjukut. Nangta shuh shuh ka jingim ka long kum kato na ka sohpdoi kynoi khyllung sha kata ka lyndet ka bymjukut shuh. Ngi hap ban ïaid lynti ha kane ka jingleit lynti, la ngi kwah ne ngim kwah ruh. Ngi hap ban travel. Ngi hap ban travel, ngi hap ban ïaid, ban ïaid, ban ïaid, ban pyndep. Don lai tylli kiei kiei. Kane ka birth lane ka jingkha ka long ka jingsdang kaba long automatic. Kaba shu long la ka long kumto, ki khyllung la kha, ki shu wan i long automatic. Kaba ar, ha kiwei ka long kaba jrong. Bad kaba jrong shisha kata ka jingïaid lynti jong ki, ki im haduh ban da poi 100 snem. 90, 95 snem. Ha kiwei pat ka long kaba lyngkot. Tang 15 snem la khlad noh. 8 snem la khlad noh. 40 snem la khlad noh. Bad kata ka jingïaid lynti ka long kaba lyngkot katta katta. Kaba ar, ka jingim ka long kum ka jingphohsniew. Salm 73 ka dkhot kaba 20. Hangne u nongrwai Salm u ong, kum ka jingphohsniew haba la peit u briew. Ka jingkylli ka jingphohsniew ka long, katno ka jrong ka jingphohsniew? Ka jubab ka long, nga ngeit baroh ngin mynjur, ka long tang khyndiat seconds. Kaba ar, hato phi lah ban khot biang ïa ka jingmut, phi lah ban khot biang ïa kane ka dream, ïa ka jingphohsniew? Ngin ym lah ban recall ïa ka. Ka jingim ka long kaba lyngkot, kaba ïaid stet, kaba long tang shipor, ka bym neh ba shi khyllipmat. Tang ha ka shi khyllipmat u briew u ïap noh. Don ki briew ki shu khlad la ka khlad ha jingthiah. Ki wan ha ïing ki shong ki la khlad noh. Ngi ïohsngew ïa kata, ngi tip ïa kata. Hynrei ngim da pyrkhat eh kaei kane ka jingim. Ka jingim jong nga bad jong phi, ong ka Baibl, ka long tang kum ka syrngiew, ka shadow. Kitab Ecclesiastes ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 12 ka ïathuh ïa ngi, baroh ki sngi ka jingim thala jong u keiñ kaba u pynlut tang kum ka syrngiew. Kaba saw, ka jingim ka long kum u lyoh. U Jakob lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 14 u ïathuh ïa ngi, hynrei haba phim tip ïa kaei kaban jia ha kaba lashai, ha kaba kumno kata ka jingim jong phi, namar ka long kum u lyoh uba mih paw. Kum u lyoh uba mih paw tang shibit, bad hadien kata u jah noh. Ngi baroh ngi ju i, ngi ju peit ïa u lyoh. Shipor phin ïeng u la jah noh. Kata ka long ka jingim jong ngi ki briew. Shipor ngi wan mih, bad tang shipor ngi jah noh, ngi khlad noh, bad ngi ïap noh. Ka jingim ka long tang kum kata ka jingïathuhkhana kai, ka til. Kitab Salm 90, ka dkhot kaba 9. U nongrwai Salm u ong, ngi pynleit ïa ki snem jong ngi tang kum ka jingïathuhkhana kai. Ngi ïathuh ïa ki briew, ngi pule ka history, ngi shem shibun bah da ki lak lak ngut ki briew kiba don ïa ka history, kiba thaw history, kiba ngi tip ïa ki jingim jong ki. La shu buh record ïa ki, ki la khlad noh. O, i mei i pa ki la khlad noh, i parat i meirat la khlad noh, ngi sah khynnah sa tang ma ngi. Na ki kur jong ngi la khlad katta phew ngut. Na ki bahaïing jong ngi la khlad noh, mynta ngi don sa tang ar ngut, don kiba ong don sa tang marwei. Ym don kur, ym don jait shuh, ym don bahaïing. Namar ki la ïa khlad, ki la ïa khlad, ki la khlad noh. O, ki jing accident bad kiwei kiwei ki jingkhlad. Ngi peit tang hangne ka khlam, ki jingkhlad ki briew, ki jingkhlad, ki jingïap noh ka jingim jong ki. Ka long kaba lyngkot haduh katta katta. Kaba hynriew, ka jingim, ong ka Baibl, ka long tang kum ka um ba la theh ha ka khyndew. Bad nangta ka khyndew ka kjit noh ïa kane ka um baroh khoit. Ngim lah shuh ban tong ïa ka um ba la theh ha ka khyndew. Kata ka dei ka jingim ka jong nga bad jong phi. Shuh shuh ka jingim ha kane ka pyrthei ka long kum u shylluit lane u speh ba yn sa plie bad ban pynsan pynheh ïa u ha ka eternity, ha ka bymjukut. O, ka long kaba lyngkot haduh katta katta. Shuh shuh kaba khatduh, ka jingim ka long tang kum u syntiew. U Job ha ka lynnong kaba 14 u ong ba u briew ba la kha na u briew u long uba khyndiat ki sngi bad uba dap da ka jynjar. U wan mih kum u syntiew. O, ngi wan mih kum u syntiew, la ot noh ïa ngi, u phet noh kum ka syrngiew bad um ne. Kane ka dei ka jingim ka jong nga bad jong phi. Kane ka long ka jingpuson jong u Job ha ka jinglyngkot ka rta jong u briew. O, u puson, u ïohi ka jinglyngkot. U syntiew u phuh shipor eh. Ngi kiba don ki syntiew ha la ki ïing ngi tip katno ki phuh tang shipor. Don katto katne la ong kine ki syntiew kim ju phuh, kim ju mih shylluit, kim ju sei shylluit. Namar ba la ot noh ïa ki ha ka por kaba ki dang khie, ha ka por kaba ki dang san la ot noh ïa ki. To ngin shemphang katno kaba lyngkot ki sngi jong ngi ha ka pyrthei, ko ki briew ki jong U Blei. Uwei u riewstad u ong ïa ki synran ba ki dei ban pynkhreh ïa ka jingïap ha ka sngi shuwa ba kin ïap. O, ki la ong ïa kine ki kyntien, ki la object. Ki la ong te kata te ym long. We may die tomorrow. O, ngi lah ban ïap noh lashai. Bad uta u riewstad u ong ka long kaba shisha. U ong ko ki synran, to pynkhreh noh mynta. Pynkhreh noh mynta ïa ka jingim. Hato ka Baibl kam shym ong u Paul sha ki nong Korinth, 2 Korinth 6 ka dkhot kaba 2. U ong mynta keiñ ka ïa ba diang hun, mynta ka sngi ka jingpynim. Haba phi ïohsngew ïa kane ka jingïalap ïa ka gospel, pynkhreh noh mynta mynta, ym dei hadien 1 minit, hadien 5 minit. Ïoh hadien 5 minit, u hat jong phi, u klongsnan jong phi u sangeh noh. Ka jingthmu jong ka jingim. Ngin ïa peit khyndiat. Ka jingim ka dei ka khyllipmat jong ka por. Ka jingim ka dei ka khyllipmat jong ka por ha kaba ngi pynkhreh na ka bynta ka bymjukut. Kata ka dei ka jingthmu jong ka jingim, ka dei ka khyllipmat jong ka por ha kaba ngi pynkhreh na ka bynta ka bymjukut. Bad ha ine i por iba khyndiat, ka mih ka jingkylli ïa ngi. Hangno keiñ ngi kwah ban pynlut ïa ka eternity, ïa ka bymjukut ka jong ngi? Hangno ngi kwah, ko ki briew ki jong U Blei kiba ïohsngew ïa kane ka gospel, hangno phi kwah, hadien ba phi la sngewthuh ba ka jingthmu jong ka jingim ka dei tang ka moment of life, Ka dei tang kata ka khyllipmat jong ka jingim. Ha ka por, ka dei ka por kaba ngi pynkhreh na ka bynta ka bymjukut. Ngin shu pynkhreh beit, ngin shu pynkhreh beit, ngin shu pynkhreh beit ban leit, ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Hangne ka jingkylli, hangno phi kwah ban pynlut ïa ka eternity, ka jingkut jong phi, kaba bymjukut jong phi? Don ar tylli ki bymjukut kiba khraw eh. Bad tang kawei ngi hap ban jied, ngim lah ban ïeng neutral. Ngim lah ban ïeng pdeng, ko ki briew ki jong U Blei. Kaba nyngkong, ka kabu ba la kyrkhu ban im junom junom bad U Jisu Khrist ha bneng. Kaba ar, ka jingjynjar ba sngewtriem ban im junom junom bad u Soitan ha ka dujok kaba ing. Ka purpose of life, ka jingim, ka jingthmu jong ka jingim, ka long ban ailad ïa ngi shimet shimet ban jied hangno kane ka soul, ka jingim jong ngi kan shong. Kan shong junom. Ka jingthmu jong ka jingim, ngan ban biang, ka long ban ailad ïa ngi, ko ki briew ki jong U Blei, shimet shimet ban jied hangno ka jingim jong nga kan shong junom. Namar ngi im ha ka pyrthei kaba ïap. Ngin sa ïap. U Apostol Paul ha ki Nong Philippi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 2, u ïoh ïa kane ka jingthmu jong ka jingim. U ong, ïa nga ban im ka long U Khrist. Namar u tip skhem ba U Khrist u dei ka jingim. U Khrist u dei ka jingim. Kumta ngi shemphang ba ka jingim ka dei tang ka jingïaid lynti. Ngi hap ban travel, ngi hap ban ïaid lynti, la ngi mon ne ngim mon ruh ngi hap ban ïaid. Mynta to pynlong ïa kata ka right decision ka jong phi, ïa ka rai kaba dei eh ka jong phi, ba phin don bad U Khrist ha bneng. Rai ïa ka jingim jong phi, ko ki briew ki jong U Blei, haba phi ïohsngew. Haba nga khot sngewbha ïa U Jisu sha ka dohnud jong nga, u wan, bad kata ka jingwan jong u la pyndap hapoh jong nga, la pyndap hapoh jong nga da ka jingim ka jong U Blei. Bad kata ka dei ka eternal life, ka jingim kaba bymjukut. Haba U Jisu u wan ha ka jingim ka jong nga, u shim noh ïa ka pop baroh, bad u pynkhuid ïa ka dohnud jong nga. U Jisu u ong, nga nga long ka lynti, ka jingim bad ka jingshisha. Nga nga long ka jingmihpat bad ka jingim. Nga nga long u kpu jong ka jingim. Nga nga long u kpu jong ka jingim. Mynne ngi la ïakren, U Blei U Kpa u don ka jingim. U ai sngewbha ïa U Blei U Khun. Baroh ar ki don ïa ka jingim. Te haba ngi don ïa U Jisu, ngi don ïa ka jingim ha ka jingim jong ngi. Now is the day of salvation. Mynta, ong ka Baibl, haba phi ïohsngew bad ïa ka jingïalap ïa ka gospel. U Blei, kitab Esekiel, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 4, u ong, ka mynsiem kaba leh pop kan ïap. Baroh ngi la leh pop, ong ka ktien ka jong U Blei. Rai mynta, ko ki briew ka jong U Blei, khot ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud jong phi. Khot ïa U Jisu, khot ïa U Jisu, khot ïa U Jisu. Mynta U Jisu u dang ïeng bad u dang tied ïa ka dohnud jong phi. U tied ïa ka dohnud da ka gospel. Lyngba ki shakri ki jong U Blei, kiba ïalap ïa ka gospel, kiba ïalap ïa ka ktien U Blei. Plie ka dohnud jong phi, ong Trai, nga ïohsngew ïa ka gospel, nga ïohsngew ïa ka sur ka jong me, nga ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Plie, plie ka dohnud jong phi. Un ym wan jubor justi. Hynrei tang lada phi plie un wan, lada phim plie un ym wan. Phin tip ïa ka jingshisha, ko ki briew ki jong U Blei, bad kata ka jingshisha, ong U Jisu, kan pyllaitluid ïa phi. Kaei kaba phi donkam, namar ngi la ïap, ngi donkam ïa ka jingim. U briew ba ïap um donkam dawai, um donkam hospital. U donkam ïa ka jingim. Nga bad ma phi ngi la rem, ngi la ïap noh ha ki pop, ngi donkam ïa ka life, ka jingim. U Jisu u dei ka life jong ngi, u dei ka jingim jong ngi. Sngap, u ong ha ka kitab Jingpynpaw, ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Haba nga wan kai ha ïing jong phi, nga hap ban tied ïa ka ïing. Lada phi plie nga ïoh ban rung, lada phim plie ngam ïoh ban rung. Mynta u Jisu da ka gospel u ong, khie leit ïalap ïa ka gospel. Leit ïalap ïa ka gospel. Kita kiba ngeit bad ïoh pynbaptis yn pynim, kita kibym ngeit ki la rem lypa. Hato phin plie ka dohnud jong phi? Ba la ong Jisu, nga ïohsngew ba me tied ïa ka jingkhang. Bad kane ka jingkhang ka dei ha kane ka channel mynta. Ka dei ha kane ka channel mynta ba phi ïohsngew ha jingthiah jong phi, ha ïing, ha kano kano ka jaka, ha ka kali ba phi don, plie ka dohnud jong phi da ka dohnud baroh. Ong Jisu, wan ha ka dohnud jong nga. Nga ïohsngew ïa ki jingshisha baroh ba me la kren ha kane ka channel ka jingïalap ïa ka gospel. Kam pher phi dei uei uei, phi dei mano mano, kam pher, ngi long ki nongpop, ngi long ki nongpop, ngi long ki nongpop, ngi la rem, ngi la jot. To sngew ïa kane ka jingkhot jong U Blei. Sngew ïa kane ka jingkhot jong U Blei. U tied ïa ka jingkhang, ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Lada uno uno un ïohsngew ïa ka ktien jong nga, kane ka ktien jong nga, ong U Jisu, kaba dang ïalap mynta, bad un plie ka jingkhang ka dohnud jong phi, un wan rung hapoh jong phi, bad un ïa khawai miet lem ma u lem bad phi. Un ïa khawai miet, kaba mut un ai ïa phi ka jingsuk, un ai ka jingkmen, un ai ïa kata ka confident jong ka jingim ba phin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Namar ym don mano mano ba lah ban bat ïa ka jingim jong ngi. Bad khatduh ka jingim jong ngi kan duh lehnohei, kan leit sha dujok. Kata ka long ka jingthmu jong ka jingim ba ngi im ha kane ka pyrthei shipor ban pynkhreh, ban leit sha ka ri ka hima bymjukut kaba long ka bneng. Ngi long ki nongleit jingleit ha kane ka pyrthei, ko ki briew ki jong U Blei. U nongthoh sha ki Hebru, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 14, u ong, hangne ngim don ka nongbah kaba ïaineh, hynrei ngi ïawad ïa kata kaban sa wan. Kane ka nongbah Shillong jong ngi, kane ka state jong ngi, ka long tang ka jingleit jingleit. Kam dei kaba ngin ïa shong sah hangne tang shipor, ha i por iba khyndiat eh. Hato u Paul um shym ong sha ki nong Philippi ba ka jinglong trai shnong jong ngi ka long na bneng? Ka jinglong trai shnong jong ngi ka long na bneng. Nangta ruh ngi ap khmih lynti ïa u nongpynim jong ngi, u Jisu uba U Trai, u nongpynim jong ngi, uban thaw thymmai ïa kane ka met ka jingrong langle jong ngi, ïa ka met pyut jong ngi, un pynlong thymmai bad ka shidur ka met ka burom jong u. Ynda la paw u Jisu Khrist, ngin phong da ka met bneng, da ka met kaba la pyndon burom, ka met ka bym ïap shuh, ka bym pyut shuh, bad hangta ngi ïoh ïa ka eternal life, ka jingim kaba bymjukut. Hangne ha pyrthei ngi shu ïaid lynti, ka dei tang ka jaka ba ngin pynkhreh ïa lade, ban pynkhreh ïa lade sha ka eternity, sha ka bymjukut ha ka jingim jong ngi. Ynda la paw ma u, ong u Ïoannis, ngin long kiba kum ma u, naba ngin ïohi ïa u kumba u long hi. U Blei jong ngi u Jisu Khrist un pynthymmai ïa ki met jong ngi. Katne u kular ha ka ktien ka jong u. Kaei kaba ngi dei ban leh mynta? Rai, ko ki briew ka jong U Blei. Rai, rai, ai ka jingrai kaba dei. Ai ka jingrai jong phi kaba dei, da kaba phi jied ïa u Jisu uba long ka jingim. Jied ïa U Blei uba long ka jingim. Jied ïa u, pdiang ïa u, pdiang ïa kane ka jingïalap, ïa ka gospel, phin ïoh im. Pdiang, pdiang, ko ki briew ka jong U Blei. Nga khot sngewbha ïa phi, to pdiang ïa u Jisu. Jied ïa kane ka jingim kaba long ka jingim kaba bymjukut. Bad dei tang ka gospel, bad dei tang u symbai jong ka ktien ka jong U Blei ba lah ban pynim ïa phi. O, phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit skhem, nga ngeit skhem phi plie ka dohnud jong phi. Phi plie, phi plie ka dohnud jong phi. Ngan duwai na ka bynta jong phi. Katno ngut na pdeng jong phi phi da long la kloi mynta? Katno ngut? Sngewbha rah ïa ki kti ki jong phi. Sngewbha rah ïa ki kti ki jong phi shalor sha U Blei, ban ong, A Trai, dei ma nga ka nongpop, dei ma nga u nongpop. Nga la rem, ngam pat don kata ka jingsngewskhem jong ka jingpynim. Ngam pat don kata ka jingsngewskhem jong ka jingpynim. Sngewbha rah ïa ki kti jong phi. Bad baroh kiba la rah, ngan duwai na ka bynta kane ka jingduwai. Ong, Trai Jisu, isynei ïa nga. Nga long tang ka nongpop, nga long tang u nongpop. Nga jied ïa me, uba long ka jingim ha ka jingim jong nga. Thaw thymmai ïa ka jingim jong nga. Pynim ïa ka mynsiem ka jong nga. Nga pdiang ei ïa ka jingpynim jong me, ba me la ïap ha ka diengphna, la tep ïa me, bad me la mihpat na kiba ïap. Nga ngeit ïa ka ktien ka jong me. Nga ngeit ha me Jisu. Jisu, to isynei ïa nga. To isynei ïa nga, hangne nga don. Isynei ïa nga, thaw thymmai ïa nga. Me la ong ba uei uei uba don ha u Khrist u long u jingthaw ba thymmai. Bad kiei kiei kiba rim ki la duh noh. Ha khmih, kiei kiei kiba thymmai ki la jia long. Ko isynei ïa nga ko Kynrad. Ai ka jingsuk ka jingkmen ka jong me. Thoh ïa ka kyrteng ka jong nga ha ka kitab ka jong me. Plie ki khmat jong nga ba ngan ïohi ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem na ka ktien jong me. Ngan phai noh na ki lynti bymman jong nga baroh. Ngan ym leit shuh sha ki jingpynshoi. Ngan ym leit shuh sha ki lynti kiba rim, kiba pynsngewsih ïa me. Nga jied ïa ka ktien jong me. Nga jied ïa ki khohsiew jong nga ban shong bad me ko Kynrad, ban ïasyllok bad me, ban ïasyllok bad ki briew ki jong me kiba me la jied. Ko Trai, ïarap ïa nga. Thaw thymmai ïa nga. Thaw thymmai ïa nga. Shim noh ïa kane ka dohnud maw jong nga bad ai ka dohnud doh ka jong me. Ai ngan shong lem bad me ha ka ri ka jong me kaba me la pynkhreh na ka bynta jong nga. Namar nga ngeit ïa ka gospel bad ngan ïoh ka jingim kaba bymjukut. Nga ainguh ïa me Trai ba me isynei ïa nga ka nongpop. Me isynei ïa nga u nongpop. Bad me ïeit, me ïap na ka bynta jong nga. Ha ka kyrteng jong u Jisu nga duwai. Amen. To U Blei un long ryngkat bad phi. Un btin, un ïalam ïa phi. Bad kum ki khyllung ba dang kha, shim ïa ka ktien ka jong U Blei. Pule ïa ka. Sdang noh ka jingim kaba thymmai. Kut jingmut ban pule ka ktien jong U Blei. Kut jingmut ban ïaid bad u Jisu ha ka jingim jong phi. U Blei un nang kyrkhu ïa phi.